का सेंग जोंग की नोहिकाई स्कूल SSA का मेघालय सर्वा शिक्षा अभियान स्कूल्स एसोसिएशन MSSASA haka khat khandai tarik nailar kala ong baki nong tray SSA non teaching staff kala pen kenya ki kendon an ka balam sha ka jing sha set ka jongki da ka wapen pau baka MSSASA kamlong persya ya ka jing ki jongki nong tray SSA Henry kala ong pan wat laki don ye ka hok ban ya khi kat kum ka kendon article khat khandai jongkari ti senchar jongkari India Henry ka jing ya khi jongki kala ta jur pat ya ka hok jongki no hikai SSA ki bala sha set tulom kala ong baki non teaching staff kila pen kenya ka kendon article athuai bat article laispa jongkari ti senchar kari India kawala kadau shai ba orm dan manu bala ban pen kenya ka hok jongki wei pat ki para brio La kadai buat ka sorkar jela ne buat ki nong tri SSA ngi ka MSASA ngimpat long lak loy ban ya pen kat ba ompat la ban pen urlong ya ki hok jong ki no hikai SSA ngin yai piteng bandawa ki hok jong ni la ka long kumno ru ong president ka kenhon uba Aristotle Sirmbai habakren shakilat pathai khubor kani ka jingpan pau ka jong u ka long ru hadien ka jingbom pelai ya ketulop ka badai jong ubnai naitung baladam sha kumba khat ar hajar ngur kino hikai SSA namar ka jing ki shong ka lai mungor jong kinong tray SSA mentala arpos ni kenthi bandawa ya ka jingpan ki utulop ka ba prapo persen ki don ki kenhun ki bakam ya ladi baki mi khmat ni kino hikai SSA ki bala ong bakalong ka babiang lada penslam tulop na ka benta shibnai namar hakis nem ki balalet ki lala ban ap ya ketulop ka basa teng hadu san benai Henry gi kwa ban pensyai hangni baka MSSASA hakite ki snem kam syam la syong klikti halor kene kamat ula ong ha ka jing shisha ha benai nai tung arhajar aku ar ngila penlong ya ka jing ya khi ka bahe bha hadin bana kaliang ka sorkar jela kala khot ya kren yangi bar menjur ban wat ya kilat kilinti ban penti kena ban pelat tikena ya ketulop jong kinong hikai SSA namar kani mentang lala ban yo be ya katulop klem jingthun kumtang ai khuble ya ka sorkar MDA tu hapo ka jingalam jong menteri rangba ka jilla ukonrat ke sangma bad menteri ka tenar pule puthi urakam e sangma halor ka jingla ban penbe rinti ya ka kambaro ka we da ka bapenti kana ya ka jing siu tulop ka bathikna syakino hikai SSA jong ni ben rap uba rembai Ula pentip bah ka Henry tarik mentau benai ka kenhun jong ka MSSASA kalale ya kenduk bat IT da ka jingtho sya state project director SPD Samagra Shiksha Abhiyan SSA Uswapnil Tembe na ka benta bantu kelar lem ban pentik na ban pelai no mardor ya ketulop jong ubnai naitung baladep syakino hikai SSA Henry ula ong ngila solingo bat kendit jor ban tip bana kaliang ka sorkar jela kala dep menjor ban pelak ya ketulop Henry ke jing penslam ke dei namar ke jing ya khi ke badang ye beteng jong kinong tre ki bom de kinong hikai ha ka wei pat ke benta ula pen pau ya ke jing ben bana kaliang SPD ula pentip syaka association baka office jong u kala shim khia ban pelak no ya ke ne ketulop hapo jong ke ne katayo nakaliang jong ka Meghalaya SSA School Association Central Way kepada kawai nak seng jom ki noi tai SSA ko jela Meghalaya nyawan hang ne ban pensyai ka tu kene ki benta ki ba nakaliang jongi ni yo i ba hakini ki kindiat sengi ki lami ha ki la pathai ko bot kum juru ha ki social media halor ka jing syakset dan ni kajing syapat ketulop jongi kinoi kai SSA namenta jong benai Julai arja aku saw aku ba pilih bi ba nakalim jongi ka Meghalaya SSA School Association Central Body haka Hendrik jong benai August arja aku saw ngilale kindo yo state project director isar Swapnil Tembe akabangi la samitu na kajingtho kabangi la dawa na kalian jungi ba dei ban pelai no marmar ya kami katulop jungi kino hikai SSA nak benta jong benai Julai hakjing kendo jungi ba state project director akan rutlik jong benai August arja usau nila yo ya kajingtip na u ba kajing slam ban pelai ya kami ketulop jungi kino hikai SSA jong benai Julai arja usau kadai nak kadau ba kini ki non teaching staff
kidon kajingi ki. But puri thoro yang iba kumpa kalong nakaliang jong ka state government kala dep ban sanction ya kapisa na benta ban siu ya kutulok jong bulan Julai na do ka apusan trik jong bulan Julai araja apusau. Ngisu ban penpahang ni bangi dia i bahagini ki kindiat sni kidon pat kiwai pat ki association kibala mi syakmat kibala kami lagi mau bagi dei association jo kinoi kai SSA kibaong ba mlele ngin ya sya ya kutulok jengi walada ngihaban ya sya shibnai adna mlele pat kila don ro kajing kentho bong ba hakipor ba de menshwa hakipor kibala de menshwa ni dang ya sya da kisau san menai kai ka banang kalian jongi kami Meghalaya SSA School Association ni don ban penshai hang ni kalong ba ngihi na kalian jong Meghalaya SSA School Association Central Body hakitu ki benai mau kitu kisnen ki ba menshwa ki ba misa tulok da ki benai ngim du shong klikti panon ban yasha laka dei bat ka government na dei bat par kanong nuk benta ngim du shong klikti henry na ka por sha ka por ni ya dawa pan matrai dia kenmau bahau Julai ajar ku kala don kajing protes jongi hantai bani dia summit hakbana kalian jong ka sorkar kala khon ini syakami jingi kren bat hamtung ini kren ba nginya wa kita kilar kilen tila kunum no baya katulok jong no hikai SSA kadai banong regular tingi ngis no dai ban hadir kani kajing ki jongi nila yo isisha ya kajing sinthia jong ka state government hakabai dai ban pelai regular ya ka salary jongi nado to ko por bangila de penong ya kajing ki nado araja apply ter ka salary jongi nila yo regular undon so kata kajing ta banong ba kajing dai bat ka pending salary jongi tingi singi ku ka association ni shim ya kane ki kabul mentaban ai ku play terpang ya ka sorkar MDA 2 apo kajing ilam jo misal konrat ke sangma ba ila kumjuru education minister rakam e sangma ba shim ya kane kala ban streamline ya kor kom siu tulok kam tami kino hikai SSA bakilala ban pinyo man ubnai tekai ka ba ni mud banong nagalian jungi ka association ba ni ka Meghalaya SSA School Association kadai ka register association kadai ka association ka bala register bat ka sorkar ka association jungi kadon ka guidelines kadon ka constitution but kidon ki bylaws kiba khangla yangi but kiba aila yangi banle no bental kata tadi number 1 number 2 hakabai dei bat ka jingo i yung mo hakilai social media ba kiong ba kini kinong hikai SSA balai kimi syakmat kumni ban bandawa ya ketulok balai kimla ban yasha ya kini ki jong kinon teaching staff ni don ban pensyai hang ni ni kumo ni don ka constitution ka ba te yangi ba yakino ba ni dei ban Krisyan ba yakino ki ba ngimdei ban ai ya ka Krisyan ban kalian jongi ka association ka wai ka wangi kwa ban Krisyan ba nginom compromise banno laka dei bat ka government laka dei bat kita ki non teaching staff lani whoever may be as far as SSA teachers right is concerned nginom compromise ngindawabe yala ka hok la jong ya ka bangi dei banyo laka dei ka salary lani laka dei ka no ka benta ka dei ka hok jong ikino hikai SSA nginom compromise laka dei hakano ano kurukop yang kajing ki jong kinon teaching staff namar kidon ka hok ban yaki katum ka provision jong ka constitution jong ka India katum ka article 19 1A bat 19 1B Henry kapa pendiaw yang ikalong nakajing ki jong ki kila pendopat ya ka hok jong ki kinong hikai SSA banyo ya katulok jong nakbenta jong bunai Julai kalong ka ba kila violates ya ka provision jong ka constitution katum ka article 21 but article LISPA A jong constitution jong ka India kabala Krisya ha ba kino ki nong session jong ka India kimla ban pendo ya ka hok jong ki bai pat kai ka ba ni don ban pesngaw hang ni kalong ba ni na kalian jong ni dawa ba na kalian jong ka sorkar kadai banwat kila kidenti ban pelai no marmar ya kene ketulok kejongi menta jong punai Julai tengah sukmen ban ya tho shbaro kino hikai SSA hapo jela Meghalaya ba hak khatsa trik
jong mentau benai nak kalian jong state project director isa Swapnil Tembe ila pentip Shaka Association ba nak kalian jong office jong ila shim ya ka sinjam ban pen simpat ban perkre pada kawai kelenti nak menta ban pelai ya kami ketulok jong iknoi kai SSA jong benai Julai Araja Agosau nata susu nak kalian jong state project director ila pentip Shengik Association haka country turik jong mentau benai ila ong ba nak kalian jong office jong ila penkre bala puno hapo jong mentau tayo kinala ban pelai ya kani katulok jong kinoi kai SSA nak benta jong benai Julai Araja Agosau warna kajingi ki jong itu ki non teaching staff kadang ya ngakwa ban pentip yipi ban kalian jong kami Meghalaya SSA School Association hakapai dai berkani kajing dawa ban kindi tulok ini kinoi kai SSA na do to snem Araja Puar Julai Araja Puar bangi pelo ya kajing ki ante additional secretariat ngila ya identi ya kani kakam ni klub shong klikti ngila boden ya kani kakam hado mentang ngidang boden ya kani kakam ngan brief kendiat ma kumba penitip ba ya SSA na sedang Meghalaya hosnem hakisnem Araja we Araja Bata kacuman jong ka RT Act House nem Araja Kendai. Ya ka SSA la alain bat ka RT Act House September Araja Shikro. Dihadir ka jing alain ya ka SSA bat ka RT Act House nem Araja Shikro. Baro kini ki norms jong ka RT Act bat ki norms jong ka SSA kilawan lang hajo. Dengan batai spesifik hak kabay day bat kami ka teachers salary. Ka RT Act kakum ka section kakum ka subsection 3 Joka section 23 jong ka RT Act 2009 ka krenshai ba katulok jong kinong hikai mo tiba hikai hapo jong kanika act kidai bandong at par with regular teachers nomor manta hadin ka jingmi jong kanika RT Act nakaliang jong ka state government nakaliang jong ka sarkar Meghalaya kakum ka jing penkubor jong ka subsection 1 jong ka section life of pra Batum juro ka section kebaar jong ka clause L jong ka section like of project RT Act 2009 nakaliang jong ka state government ka sarkar Meghalaya ka frame ya ka state RTE rules kabala tip kerten kung ka Meghalaya right of children to free and compulsory education rules 2011 ya kabala publish ro ka government gazette ka shitrik Julai Araja Kadwe but la notified the education department haka shitrik August Araja Kadwe te katkum ka sub rule 1 but sub rule 3 jongka rule 18 jongka state RTE rules 2011 hangni ka krenshai ba ne ba ka salary jong ki no hikai kiba hikai hapo jongka ne ka RTE kadai bandong at par with regular teachers. Or ba ka state government ka pentiu tulog ini kino hikai SSA ka formula na ni ka pay structure ka bagi apply kalong pumno. Hakto kisnem ngiyo hakto kisnem nakaliang jong ka state government ka pentiu tulog ini kino hikai SSA ya kilogo primary ka pentiu ka kendai hajar south tengka. Ka calculation ka bagi le kalong ki ayang ya ka initial basic pay kabahag to kapor hakilowo primary kadai kenda hajar aspa bat ka DA ki ay shispa hanyo percent da calculate ye kini katulok hakoto kapor ka government ka enhancing ni na ka kenda hajar aspa syaka ka kenda hajar sawo ka na bentaki lower primary teachers but na bentaki upper primary teachers ka state government ka enhance ya katulok jongi naga kendai hajar kendai spa saka arko hajar south spa kendai tulai hangero ka calculation ka deka jo ki ayangi ya ka initial basic pay jong to snem ka bade kendai hajar kendai spa plus bat ka DA shispa hanyo percent ka poi ka ni katulok ka calculation kami arko hajar south spa kendai po lai mendataki upper primary bat ka bangi dawa menta na ka sarkar ka lomba kim pentrekam yakane ka jo ka formula kuba piti bhimenta ka basic pay ka ba withdraw kini ki lower primary government teachers kalong aku 1000 hnyospa ka basic pay ka ba ki draw menta aku 1000 hnyospa plus
bat ka DA ya kan ini ha ka government ka ban ai gi kanu person kan ai gi kinoi ka SSA ka DA naman ta ki opa primary pa ka ka ba ni na kini jong ka association ni dawa kalong ba ka sarkar kan ai gi ya ka basic pay ka ba kini ki nong hikai opa primary ki ba hikai ha ki government school ki drawment ta balong like ko hajar laispa plus bat ka DA ka ba mi haka jing start jong ka government ka ba kan calculate kanu person kan ai ke DA namenta kejongi halo jong kani dah hak Andrew Trick jong berai April atau jong berai Ogos jong tahun senem ni la yola bani kendo deputy chief minister sa Preston Tensong hak bana kadiang jong iru ila ai ka assuran ini ba intik up ya kena kemata bar education minister berkunjuro baru chief minister amtang kata ni la yola ro bani kendo ya usji project director isa swabnil tembe hak Andrew Trick jong berai Ogos aku bana kali yang jongi ilahong bayam minta nak idang walk out ban penkret ya ko proposal nak benta ka enhancement jongi kinong ikai SSA kita kalau ka kan ka pay structure ni ka demands ka bana kali yang jongi ka association ni dawa nak ka sorka kumang menni ya kata ka baki non teaching staff ki dawa mo ngingin don ban comments hande ya ka bani nak kali yang jong Meghalaya SSA School Association ni dawa na bentaban enhance ya ketulap jo kinong hikai si kadai kumtu kumbang alamata iti